Kani kedai ko All India Radio Shillong ko kubor ban pulia do Richmond Kharlukhi. Kimat bakongsan jong ko kubor mentaga step. Menteri rang ba do kari ulap nlong jingelang bat ki hek sarkar ban kemi e jing trekam ke India ha ka be dei bat ka klam COVID-19. Menteri rang ba ka jela Meghalaya ulap play ka jaka jung okai perthai bathamai ha mau ka siang. Kajing don ki bakot na kajing pang COVID-19 ha kari India kalong sau khundai point khandai sau na kasispa. Bat menta ka sngi ke jing rakhe ka World Blood Donor Day banela pe jing don kam ban no senyang ya ka snam. Ka khubor ka babnya. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ulap penlong jingelang leng ba ka video conference nin ka sngi bat ki menteri balakam rang ba bat ki hek sarkar ban kemi ya ka jing trekam ke India ha ka bedai bat ka klam COVID-19. Lai kran ya ka jing long jing man bat ki jing pen kre jong ke India ha ka bedai bat ka ni ka klam. Lai kran ru ya ka jinglong jingman ha jela bat ki Union Territory baper. Ha kani ka jingelang lai shimbantad menteri korbari menteri gatnat ka kot kakya principal secretary shu menteri rang bado secretary ka kanhun menteri bat gatnat ka kot kakya DG ka Indian Council of Medical Research bat ki he jiki kanhun balatip kum ki empowered group. Dr. Vinod Paul ubadai udukot ka Niti Ayog bat ukan vina ka kanhuan Empowered Group of Medical Emergency Management Plan ula batay pedia e ka jinglong jingman na ka klam COVID-19. Menteri rang bado ula ay jingmut e ka tenat ka kot ka kya ban pen kre abha namar belas dang ka ayom slap. Menteri rang bado kari Narendra Modi unya kren bat ki menteri rang ba jong borok ki jela bat ki Union Territory ha ka khat reu bat ka nyau tarik menta ubnai ha ka por lai bejijan miet. Unia kren bat ki leng ba ka video conference. Haka khat ndrew tarik menteri rang ba do unia kren bat ki menteri rang ba jong ki arpu itli ki jela bat ki Union Territory bakenthop ek Punjab, Assam, Kerala, Uttarakhand, Jharkhand, Chhattisgarh, Tripura, Himachal Pradesh, Chandigarh, Goa, Manipur, Nagaland, Ladakh, Puducherry, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Mizoram, Andaman bat Nicobar Islands, Dadra, Nagar Haveli, Daman and Diu, Sikkim bat Lakshadweep. Menteri rang ba do unia keren bat ki menteri rang ba jang ki khat santli ki wei pat ki jela bat ki Union Territory ha ka khat nyau tarik. Kane ka de jing keren ka bahan reu jo menteri rang ba do bat ki menteri rang ba nado balapen trekam me jing pakhang ha ubenai leber. Menteri rang ba ka jela Meghalaya Conrad Kongkal Sangma nen ka sngi ula play ka jaka jugo kai perthai ka bathamai ha mau ka siang ha ka balasnai ki yeng bansa kinong jung okai perthai bat ki jing kieng baniat kai ya kane la betengka daga Swadesh Darshan jong ka tanat jung okai perthai ban kring ya kinong jung okai perthai bani i ka jing itanat jong ka mariang kidan arpo tli ki yeng deng balasna hang ni. Haba play ka ne menteri rang ba uloong bala ai jing hikai ki breu ban peniat ya kane ka jaka jugo kai perthai bat an sa play ki pat ba andala kut kane ka klam. Konrad Kongkal Sangma ulale jungo ru e ka jing shna ya ka yeng dorbar thau an ka jela ka badan ha kane hi ka ju ka jaka. Haba kran ki nong tho kubor menteri rang ba uloong ba ka jing shna ya ka yeng dorbar thau an ka layat bed bat ukmi lenti ban pendap ya ka hapo ki arsenam banwan. Ulong bakan shimpor shisnam ban pendap ki jing shna ki bedai bat ki benta ki bashabar bat sa shisnam pat na ki benta ki jing tre ki bashapo. Ka jing shna ki yang dorbar tauan ka bathamai kalong namar bag yang dorbar tauan ka barem ka badan khandai lat kala plu no hakasnam arhajar iwei. Ka sarkar pedang nen ka sngi kala ong ba ka jing don ki bakot na ka jing pang COVID-19 hakari kala poisap kundai point khandai saw nak shispa. Bat chilak san pusa wajar lai spa lai pongut ki breu ki basyak ta ag jing pang COVID-19 ki lakot menta. Tang ha ki arp saw kenta tam balalet nyo hajar si spa lai pusan ngut ki breu ki lakot. Ki badang don ikan ke jing pang hadu menta ki long silak saw pusan hajar nyo spa nyo pukundai ngut. Ha kawai pat kaliang ke Indian Council of Medical Research kalayatho baya silak saw pula hajar nyo spa lai pu nyo teliki tes lale ha ki arp saw kenta tam balalet. Ka Indian Council of Medical Research haduk menta kadang yele ban kentiu ya kilat ban tes da ka baitho ya ki laboratory jong ka sarkar bat jong ki riushimet haduk menta ki don praspa prapsantli ki laboratory. Kani ka khubor kawan Shapi nak All India Radio Shillong. Menta ka sngi ka khat saw trik ujleo ka de World Blood Donor Day. Kani ke jing rakhe ka thmu ban patsung tho pat ba ya ke jing don kam ban no senyang ya ka snam na ka banta ke jing don kam ki nong pang ki badan kam kerki ya ka snam ha basumare ki ne ha bawan ja ki jinglen shop
Kamat pedeng jong kejing rakyat mentah ke senam kelong Save Blood Saves Lives. Lani ke senam ke pasengan ke pelat iki jing im. Hakum kene ke sengi lapen seluruh kibreo ban ai ke senam ban pelat im ya kiwei. Ulat kejela Meghalaya Tata Gata Roy bat Menteri rang ba kejela Conrad Kongkal Sangma gila kentui kibreo kejela banetrelang bat ki blood bank bat ki jaka sumar ban aya ke senam. Ukli katnat spiring ko kariu General Naravane nin gasngi ulong ba kejinglong jingman ha kejaka kaput ke India ba ke China kadan hapok kejing telakam. Ulong babro arteli kini kiri kedang ya penlong ya kijing ekren naduk ki kerdan jong ki ko commander bat kiwe ki kerdan. General Naravane ulong ba udan kejing kermen baleng ba kini kijing ekren onla banweng ya kijing per jingmut. Ka office superintendent ki pulit ke distrik West Jante Hills kaya wer ya baro ki kena skul ha ke distrik ki bapuli nado class 8 hado class 10 bane shim benta ha ke Jacob draw halor kamat drug abuse and effect of drugs kum kadak jong ke jingrakhe ya ke International Day Against Drug Abuse bat ke jingkhayi ki breu ha ka arpun ru tarik menta unai ki bakwa bane shim benta ki laban ai kerteng nado ka khat san tarik hado ka arpulai tarik menta ubnai Kinong ishim benta kila bandet ai ki jingdro jongki sha ka thanat pulet ne ka bit house ka bajantam. Ya inong job an bishar halor ka jingmut jong ka jingdro bat om sha ban chubut ki jingdro na ka internet ne ki wei ki telong. Ka jingdon ki basha akta ag jingpang COVID-19 ha ka jela Tripura kala poisi hajar iwei ngut. Ha ka basa lai punyut ki breu klio thamai ka ne ka jingpang nin ka sngi. Nagini ki lai punyo ngut lai pusau ngut kidai na ke distrik Sepahi Jala balai ngut na ke distrik Gomati bat kini baro kidai ke belawan jingwan na Shabar ke Jela ya kini letho do menteri rang ba ke Jela Biplab Kumar Dev ka World Health Organization kala kentu giri beper bane trailang bat ai jing tip ban lap ikidawai ban penkot ke jing pang COVID-19 bat kala ong bai ke jing tip ane samlang ha baro ko ke perthai Director General ke World Health Organization Tedros Adhanom Ghebreyesus ulong badan kam banle ekane banyo plat im ye kibreu. Tedros ulong ekane hadin ki jingso khya bala bandan ki katto kane teligiri bakan thop ya ke United States. Ki bala ban bure ki dawai banekon ya ke jingpang COVID-19. Ha ka bakiri bakham dok kila bando ya kilat sumar. Ka sarkar Sikkim kalarai ban pensange ashwai ke jing thumu ban play ki jaka pulia balabu ban play no ha ka shitrik unai tung menta ka snam arajar arpau na ka daw jong ka klam COVID-19 bat kalarai menta ban play ya baro ki jaka pulia ha ka tayo benengkong unai lar ya ka negarai la shim ha ka jingilang ka task force ka jela bala penyat da menteri rangba Uprem Singh Tamang Laingut ki kertong kisah aha ke jingekun na kebentak election Cakaraja Sabha na kebentak kawai ke seat ke Banda Mizoram. Bad ikani layo jing tip ka bakut jung ke sngi ke balabo ban weng ya ke kerteng jung kito ki bam kwa asyuk banekun ya ka election. Commissioner bat secretary yang dorbar tawan ke Jela Mizoram LH Lalri Noma uleto ba shimladan ki kertong na ka Mizo National Front na kiseng ka liang persya ka Congress bat ka Zoram People's Movement ki balaweng ya ka jing tap kerteng. Ka election ha ka Jela Mizoram kan long rengkat bat ki kato kan neteli ki Jela ka banlong ha ka khat khandai tarik mata ubenai. Ka jingyo ki vote kan long ha ka porsan bejejan miet ha ka khat khandai tarik mentahi ubenai. Menteri rangba ke Jela Manipur UN Biren Singh ulalit jengo ke COVID Care Center ke Bathamai ke bala play ha ke Yunako School Metram ha ke distrik Impal West henin ke sngi. Menteri rangba ulapan pau ba ke jingbam bot renti ke basa ha kini ke jaka ke bala bu kerpang kalong ka wei ne ke daw ke bala sapriang ba ke jingpang ha ke Jela. Ha ka bedai ba kane ya prangut ki breu la set patok namar ba ki la penken ya ki kendon ke bala bu da ke tenat kokot ka khya bat ki kendon ke bala bu da ke sarkar. Batkat tu ke kubor kalakut akan nega step ke balawan Shapi nak All India Radio Shillong. Ha kupor prabajeng ini so baga Delhi Station nak benta ke kubor ke ketin Hindi ke banbot ke kubor ke ketin Pareng ha kupor prashiteng. Sengoba ban ap mentaki kubor na Delhi ke por menta ke ajanta partat Praduna San Minute.